ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau yang jongka all kasih Megla Tourist Taxi Association kani ka por ni dan ban ai kublai pi iway ki bapait ng bagani ka new channels hak bay day bat ka general meeting ka ban salong hak kat pratarik hang ni Hamadan Malki hak por shipos tang ngi nakaliang ka asyan da ka mensim ka basngoret da ka download ka basngokya ngi khot ngi wer sobhai pi baro ki try kali ki drivers ki baper leng bagi joint action ki baper leng bagi association ki baper ki badai nadu ki local taxi ki badai nadu ki local tourist ki interstate tourist permit baru ki national permit ba pin sobha banwan shagani ka jinglang ka bangin sekren hakani meting kandai namata kalasai kalawai namata kapatang ka banwan jong ki nongnya kali baro ti kumta ngi nakaliang ka asyan ngi khot ngi wer sobhai pi baro iway ba pensim kya yakani ka jingkhot ka jingi shagani ka jalang ka ban salong hangni Hamadan Malki ngapen kan mau biang kene khat pratrik kata laisisngi hakapor shipos tang hangni Hamadan Malki nga sobha ban khot ban weru ya pi ki riu sampang ani ya pi ki paiba ki badan ka jing so khalang namta jungi ki nongnya kali ba phin sobha ban wan lang shakani ka jinglang ka jungi ba phin ai jing mot lang ingi ba phin pasat jing mot lang yengi hakbide ba ni ka jing dawa ka jungi na ka banta ba ka sarkar kan thawro la ka jong ka policy hakbide garung kami jong kali ke ban sabar